ong, nga tip ba me don khubor. Bad ka dei shisha. Haleluya. Amen. Ka bad ka khubor hangne kaba u Mynsiem jong U Blei u pynpaw ka long God present. Ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ka jingdon ryngkat jong U Blei ba nga kwah ba phin sngap ha kane ka por. Ka jingdon ryngkat ka jong U Blei lane ka present ka jong U Blei. Amen. Peit ki khun jong U Blei, lada phi don ha ka jingdon ryngkat jong U Blei, phin ym ïohsngew ïa ka doh. Lada ka jingdon ryngkat jong U Blei ka tlot ha phi, phim ailad ïa kane ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, phi ïohsngew beit ïa ka jingtlot, ïa ka jingthait, ïa ka jinglwait, ïa ka jingpynsngew ka jong u Soitan. Hynrei lada phi ailad ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei, phin ym ïohsngew. Amen. Nga kren da kaba shai, ki briew kiba shoh samthiah ha jingïaseng, ki dei kim da aiti bha U Blei. Haleluya. Kren da kaba jingshisha ïa kane. Namar balei ba nga la mad, nga la ïaid ïa ka dei ka jingshisha, ha ka dei ka pyrthei jingshakri. Ynda ngi ailad beit ong ba ka ktien jong U Blei ka dei ban rung. Lada ong utu u nongkren nangtu nangta pynleit ïa ka ktien jong U Blei. Sa ïohthiah kloi haei phi ong. Dei. Hynrei da ong nangta, nangta, shu ong o nangta mo. Da la nang sngap hangtu lei hangtu shoh sa ka jingtlot. Phi da phi ïa beh lang ban peit na ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ym don por. Haleluya. Ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ngan buh nongrim na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Na ki ar tylli ki bynta. Exodus ka lynnong kaba 33 ka dkhot kaba 14. Kaba ong kumne. U te u la ong, ka khmat jong nga kan leit lem bad me. Bad ngan ai ka jingshongthait ruh ha me. To ngan pule sa shisien. Ka khmat jong nga kan leit lem bad me. Bad ngan ai ka jingshongthait ruh ïa me. Amen. Ka dei ka ktien ka jong U Blei. Kaba U Blei u kren ïa ki Israel ha kane ka por. Amen. To tip ba ki khun Israel ba ki mih na ka ri Egypt, naduh ba ki mih na ka ri Egypt, u khlem ïehnoh U Blei shisien ruh ïa ki. Ha kane ka kynti hadien ba ki la leh pop ïa U Blei, ki la mane ïa uto u khun masi. Ha kato ka por U Blei u bitar, hynrei u khlem ong ngan ym leit shuh, u khlem ong ngan ym ïalam shuh ïa phi, u khlem ong ngan ym long shuh U Blei jong ki. Hynrei ma ki hi ki sngewthuh, hadien ba ki briew ki leh pop ki sngewthuh ba U Blei u jngai. Ka jinglong namar kumta. Lada phim ïaid beit, phi sngewthuh hi namar balei ka mynsiem ka phla. Kumba nga ju ong ba nga ïa phi, ha ka por kaba phi leh pop, U Blei ruh u don, Mynsiem Bakhuid u don, u angel U Blei u don lang ha kane ka jaka. Katba phi nang leh pop, phi nang leh ïa kane ka pop jong phi, Mynsiem Bakhuid jong U Blei um peit, hynrei u don bad phi. Lada U Blei u kah ïa ka khmat, lada U Blei u phai dien ïa phi, phi sngew marwei. Ta ka dei ka jingshisha. Ynda phi sngew marwei namar balei, ba U Blei um mon ban ïashang lang bad ka bymman. Haleluya. Te na kane ka daw kine ki khun Israel kiba don, kaba kane ka ktien jong U Blei ka kren ha kane ka por. Hadien ba ki la leh pop, ka Baibl ka ïathuh ba kine ki khun Israel bad u Moses u ong, A Blei, lada me mem ïalam nangne, lada me ka jingdon ryngkat jong me kam leit lem bad ngi, wat nym pynkhih shuh ïa ngi nangne, ai ngin sahkut hangne. U Blei u ong ïa u Moses, wat ong kumta, ka khmat jong nga, my presence, haleluya. Ka jingdon ryngkat jong nga kan leit lem bad me. Amen. Ka jingdon ryngkat jong nga kan leit lem bad me. Bad naduh kane ka por u Moses u bteng biang ban ïaid lynti na ka ri khlaw. Amen. Nga ong ïa phi, ngi ha ka jingleit lynti jong ngi ka long ngi don ha ka ri khlaw ban leit sha ka ri Kanaan. Kynmaw bha, mynta ngi don ha ka ri khlaw ban leit sha ka ri Kanaan. Amen. Ne phi ong phi la don ri Kanaan ne? Mano ba ong ba la poi ri Kanaan? Ngi don haei mynta? Ha ka ri khlaw. Ngi mih na ei? Na ka ri Egypt. Mynta ngi don ha ka ri khlaw. Ïoh ngi sngew kaba sngew kine ki khun Israel. A Blei, haei me don? Men ym ïalam shuh ïa ngi ne kumno ne kane ka jaka. U Blei uba la sdang ïa phi na ka ri Egypt un ïalam beit haduh ka ri Kanaan. Amen. Ha ka ri khlaw phi mad shibun ïa ki jingïakynduh, ïa ki jingïashem, ïa ki jingnoh mynsiem, ïa ki jingpang, ïa ki jingshitom, ïa kiba bun jait ki jingïakynduh. Hynrei U Blei u don beit. Amen. Ka ri khlaw ka kren ïa ki jingeh, ki jingkynduh, ki jingïasam, ki jingim ka jong ngi. Hynrei lada phi phin ym kyntait noh ïa U Blei, U Blei un ym kyntait ïa phi. Amen. Lada phi bteng beit ban ïaid ïa ki lynti sha ka ri Kanaan, to tip lada phim ïohsngew pdeng ïa kita ki jingdorkat jong U Blei, u don beit bad phi. Amen. Nga ju ong kumne, sngap ha kane. Ïa kiba la kham san ha ki jinglong mynsiem. Ha ka por ba phi dang sdang ban khie kumto, phi sngew beit ïa ka jingdonkat jong U Blei, ka jingpynsleh kaba tuid kaba shlei ha jingim. Lada phi duwai kumto kumto phi la ïoh jubab. Dei ne em? Phi da pan ïa kaei kaei kumto phi ïoh jubab. Katba phi nang san ha ka jinglong mynsiem, phi sngew kumba u la jngai U Blei teng teng i duwai. A Blei me don haei? Hadien nga sngew kumne, hadien nga sngew kaba mem ïalam shuh ïa nga. Hynrei dei tang namar ba U Blei u weng ïa u diengsan. Haleluya. Katno ngut phi la shah weng diengsan? Phi sngewthuh em ba la shah weng diengsan? Ha ka por ba U Blei u dang ai utu u diengsan, u dang kyrshan ïa phi, phi enjoy, phi ïaroh ïa U Blei, phi pynkhraw ïa U Blei katba mon. Amen. Bad ong, Trai, kaei kaba nga dei ban kren, kumto kumto u la ai. Kaei ba nga dei ban tem, kumto kumto u la ai ki khot. Lada kaei kaba nga dei ban rwai, kumto kumto u la ai ki jingrwai. Hynrei lada U Blei u la weng ïa u diengsan, i kumba U Blei u la jngai na phi. Amen. Bad ha kum kato ka por, wat nym ong, A Blei me don haei? U sa don haei? U don bad phi. Amen. Ngan ong kumno. Nga ju ai nuksa ïa ka slep te. U nongshna ïing, haba dung slep, u hap ban shan ïa kita ki dieng, ïa kita ki siej, ïa kita ki slep. Amen. Ynda la dap katto katne taïew bnai, uto u nongdung slep u tip ba kato ka slep ka lah ban kit mynta. Amen. Um donkam shuh ba yn shan ïa kita ki siej, ta ka daw weng noh ïa kita ki siej. Kata ka slep ka la neh hi. Amen. Ka long kumta ha ka jinglong kaba kynja mynsiem. Ha ka por kaba ngi dang lung bha ha ka jinglong kaba kynja mynsiem, ngi sngew kumba U Blei, man ki khyllipmat ngi sngew beit ba U Blei u don beit bad ngi, u ïalam beit bad ngi. Hynrei ynda la U Blei u weng ïa ki diengsan, u kwah ba ngin san ha ka jinglong kaba kynja mynsiem. Ba phin ïaid hi. Ïa u khunlung uba dang sdang ban ïeng, ki kmie ki kpa, ki nongsumar ki hap ban ïarap ban ptin ïa u. Amen. Lada u la lah ban ïaid ban mareh, hato phi dang leit ptin ïa u? Kawei ruh lada phin leit ptin u wit, um shah, dei ne em? Kata ka dei ka jingshisha. Ha ka jinglong kaba kynja mynsiem ruh, katba ngi dang sdang ban kylla kaba mut, U Blei u ptin ïa ngi, u ïalam beit ïa ngi, u hikai beit ïa ngi. Hynrei ka por kaba ngi la san, um dei ba u klet ïa phi, u shan sa ïa kitai kiwei kiba dang sdang, bad phi, phi la lah ban ïeng. Amen. Nga la ong ïa phi, don lai ngut shipara. Kine baroh lai ngut shipara ki shakri Blei. Ita i kongkong i shakri Blei bad i da aiti bha sha U Trai. I jan beit sha U Trai bad i ju sumar ïa kine ki arngut ki para. Kong Deng bad i Kong Duh. Na ka por sha ka por, i ju ptin bad i ju ptin lynti bad i ju pyni bad ine i kongkong. Ha kata kawei katba ki nang ïadon ka jingduwai, kongkong i don la ka jong ka jingduwai, ine i Duh i don la ka jong, ine i Kong Deng i don la ka jong ka kamra ban duwai. Ha kata ka por U Jisu u wan ban ïaid ha kata ka kamra. Haleluya. Katba ki nang ïaduwai U Jisu u wan ban wad. U leit beit hajan jong ita iba ar, i leit peit beit kumto, i leit ktah ha ka khlieh jong ita i Kong Deng. Bad u leit ktah kumto bad u leit ha ine i Duh Duh. I leit beit hangto bad ine i Duh Duh i da piam, i da bat kumne beit man ka por, i bat beit kumne. I leit peit shiphang shiphang ïa ine i Kong Deng. Bad hadien ba i wan sha ine i Kong Duh, i da piam, i da leh ïeit, i da leh jan bha une U Jisu. Bad itai i kongkong iba don hangtai kawei ka kamra, i ïohi, i ap ba lano ba U Jisu un wan sha ka, u khlem wan. Bad kane ka kongdeng la wan shi wan. Bad katai ka duh duh lei te u la shu ïeng beit ïa syndah. Bad u la shu piem beit ïa ka. Bad u la shu syrput syrpai ïa ka. Kane ka kongdeng ka shu, ka ïohi ba u Jisu u leh ïa kata. Kan ap khmih lynti ba un sa wan ha ka. Bad un sa wan leh kumta ïa ka. Hynrei u shu peit liak ïa kita i kong, i shu rkhie, i shu leh kumtu. Hynrei u khlem leit ha kita i kong kong. Kane ka kong kong ka sngewnoh mynsiem. Kong, balei um khlem wan ïa nga? Ni ïoh lehse nga la leh pop ni, ïoh lehse nga la leh bakla. U khlem wan shuh u Jisu ïa nga. Ka ïam kane ka kong kong. Bad kane ka kongdeng ruh ka ïam, kong, balei ba u leit ïeng beit tang bad i duh duh ïa nga, i shu wan peit wan peit ba i leit beit hangtai bad i duh duh. Kane ka deng deng ruh ka ïam. Katai ka kong kong lei ka da ïam, ka da lynñiar, kong, ba u Jisu um ïeit shuh ïa nga, u khlem wan bad nga. U Jisu u ïohi ïa kata bad u ong, to sngap ïa kane ka jingshisha. Balei phi ong ba nga kyntait ïa phi? Kong kong, nga khlem kyntait ïa phi. Hynrei nga ïohi ïa ka jingdonkam ïa ine i duh duh. Amen. Ine i duh duh i kwah ba nga nang don hajan jong i. Phi kong kong phi la biang, phi la skhem, phi la lah mynta, phi la nang ban bishar kano kaba dei, kano ka bym dei, kano ka pop, kano ka hok, kano, phi la nang ban bishar da ka daw. Um donkam shuh, nga don bad phi. Hynrei ine i duh duh i donkam shibun ba ngan don ha syndah jong i. Bad ine i deng deng iba nga ju wan peit shiphang shiphang, ma i ruh i la sdang hi, hynrei pat de lada ngan jngai na i, in sa thut noh na nga. Ta ka daw nga wan peit shiphang shiphang ïa i bad nga leit beit bad itai i duh duh ban shong sah. Ta dei U Blei jong ngi. Wat nym ong ba U Blei u phet na phi. Haleluya. Amen. U Blei uba tip palat ïa ka jingdonkam ka jong ngi. Amen. Nga ngeit kane ka khubor kan ïarap ïa phi ban phin sngewthuh ïa ka standard ka jinglong mynsiem. Amen. Haleluya. Ïa kito kiba dang lung, kiba dang khie, u leit beit bad ki sngew beit ïa ka presence ka jong U Trai. Amen. Ka long ha kata ka rukom. Kine ki khun Israel ki ong ïa U Blei, hato men ym ïalam shuh ïa ngi? Bad lada mem ïalam shuh ïa ngi, wat nym pynkhih shuh ïa ngi na kane ka jaka. Hynrei U Blei u ong ïa ki, wat ong, ka khmat jong nga ka leit lem bad phi. Amen. Ha ka jinglong mynsiem kaba ngi shakri ïa U Blei, lada U Blei u don ha ka liang jong ngi, ei ban ïaleh ïa ngi? Ym don. Ki jingpyrshang, ki jingpynsngew jong Soitan lah ban pynsngew, 100 jingpynsngew. Hynrei lada ngi ngin ym phet na U Blei, un ym phet ïa ngi. Un ym phet U Blei. Lada u Soitan u ai jingmut ïa phi, U Blei u la kyntait, U Blei u la kyntait, kumba ong ita i kong kong mynne, U Blei u la kyntait ïa nga, U Blei u la kyntait, nga la leh pop ïoh lehse ba U Blei um ïohsngew shuh ïa nga. Kata ka dei tang ka jingsngewthuh ka jong ngi. Amen. U Blei un ym kyntait ïa ngi lada ngi ngin ym kyntait na ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Bad nga ong ïa phi, lada phi don ha ka jingdon ryngkat jong U Blei, phi klet lut ïa ka lade. Lada phi don ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, phi klet lut ïa ka jong phi baroh khoit. Ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Trai, na ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba nyngkong bad haduh kaba 4. Ngan pule ka dei ka ktien ka jong U Blei. 17, dkhot kaba 4, kaba ong kumne. To ngan pule da ka dkhot kaba nyngkong. Ynda la hynriew sngi ruh u Jisu u la shim lem ïa u Petros bad ïa u Jakob bad u Ïoannis u para jong u, bad u la leit lam ïa ki kyrpang sha u lum bajrong, bad la pynkylla dur ïa u ha khmat jong ki. Ka khmat jong u te ka la tyngshaiñ kum ka sngi, bad ki jaiñ jong u ki la long lieh kum ka jingshai. Ha khmih ruh u Moses bad u Elias ki la ïapaw ha ki, ki da ïakren bad u. U Petros te u da ïathuh, u la ong ha u Jisu, Ko Kynrad, ko Trai, ka bha ïa ngi ba ngin don hangne. Lada mem mon, ngan thaw hangne lai tylli ki ïingtrep, kawei ïa me, kawei ruh ïa u Moses, bad kawei ruh ïa u Elias. Haba u dang kren, ha khmih ruh u la oh ba tyngshaiñ u la kah ïa ki. Ha khmih ruh ka ktien na uta u la oh ka la ong, une u long u khun jong nga, uba ïeit ha uba nga sngewbha eh. Phin sngew ïa u. To ngin ïa bang lai sien da kaba jam. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Haleluya. Haleluya. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah phin sngap ha. Ngan ïaid na kane ka bynta na ka ktien jong U Blei. Bad nga ngeit nangne phin sngewthuh. Lada phi don ha ka jingdonkam ka jong U Blei, phin ym kynmaw shuh ïa lade. Amen. Kane ka jingjia kaba jia ha ka por shuwa ban kem ïa u Jisu Khrist. Ym pat kem ïa u Jisu Khrist. U Jisu Khrist u ïalam kyrpang ïa kine ki lai ngut, kita u dei u Petros, u Jakob bad u Ïoannis. Kine ki lai ngut ki synran kiba don bad u Jisu ki long man ka por. Phi kham ïohi kine ki lai ngut ki don beit man ka por bad u Jisu. Bad lada u Jisu u leit haei haei u kham ïalam beit ïa kine ki lai ngut. Ngam ong ba kine kiwei trai kim don jingpynsleh. Hynrei u Jisu jong ngi u ïohi. Amen. U Jisu jong ngi u ïohi. U ïalam ïa kine ki lai ngut, ïa u Petros, ïa u Jakob bad u Ïoannis. Man ka por, hangno hangno ba leit, ha kane ka kynti kaba mynta ruh, u Jisu u leit sha uta u lum ban leit ban pynkylla dur, ban pynpaw ba U Blei, Jisu u dei U Blei. U ïalam ïa u Petros, Ïoannis bad ïa u Jakob ba kin ïaleit lang sha uta u lum. Amen. U khlem ong u Jisu ïa ngin leit ngin sa pynkylla dur ïa lade, u shu ïalam ïa ki. Bad ynda la poi ha kliar jong uta u lum, ong ka Baibl, u Jisu u la kylla dur. Amen. Ta ka daw nga ong ïa phi, kato ka dur kaba phi ju ngeit ba u Jisu u long kumto ym dei. Tang ba u Jisu u wan beit ïa ka dur ma phi la ngeit. Amen. Ynda phi la poi ha bneng da uwei. Amen. Ka ktien jong ka bneng ka da kawei. Te hynrei Blei u la ai u Blei ïa ngi kane ka ktien, ngi kren ïa kane, u wan communicate ïa ngi ha kane ka ktien. Amen. Phi tip ne em ïa kata? Ynda phi poi ha bneng phi dei kren beit ka ktien bneng. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha kane ka por, katba ki nang ïadon lang u Petros, u Jakob bad u Ïoannis, ha kane ka por u Jisu u la change, u la kylla dur. Hadien kaba u la kylla dur, na kato ka dur, ka jinglong ka jong u Jisu, ka dur ka dar kumto kaba long la da kawei. Petros bad u Ïoannis ki la sheptieng man ïa u Jisu. Amen. Ki la sheptieng man ïa u Jisu. Kaei kane? Ka Baibl ka ïathuh ba ym dei ba tang ba kylla dur, kim nud shuh ban peit ïa u Jisu, namar ka dur ka jong u la kum ka sngi. Haleluya. Ka dur ka jong u Jisu la kum ka sngi, la phyrnai tur. Ym lah ban peit ïa kane ka dur ka jong u Jisu Khrist. Ong ka Baibl ha kane ka por, bad u Ïoannis bad u Petros ki ïohi ïa u Moses bad ki ïohi ïa u Elias. U Elias hangne u dei u Elijah. Amen. Ki ïohi ba u Jisu u ïakren lang bad ki. Haleluya. U Jisu u da ïakren lang bad u Moses bad u Elias uba dei u Elijah. U Jisu u da ïakren bad ki. Namar ka Baibl ka ong ïa u briew ba la pun ba la kha na ka briew u hap ban ïap. Kata ka dei shisha. U Moses bad u Elijah. U Moses ong ba la ïap, hynrei u khlem lap ïa ka jaka ïap ka jong u. Bad ong ba un sa wan biang. Un wan ban ïalap khadduh u Moses. Ha kane ka 7 snem, ha kane ka 3 snem shiteng kaba kut. Amen. Ïa ka hima ki bneng. U Moses un sa wan ïalap khadduh. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, u Elijah u khlem ïap, la shu rong im ïa u. Amen. Ta ka daw U Moses, ha ka jingngeit jong nga namar nga pule ka Baibl, u Moses bad u Elijah kim pat ïap. Amen. Namar ïa u Elijah la rong, ïa u Moses ong la ïap, hynrei u shu jah ha utu u lum Nebo. Amen. Bad ki wad ïa ka jaka jong u ki khlem lap. Nga tharai kaba U Blei u shu rong ïa u Moses ruh. Amen. Ta ka daw ka Baibl ka ong ba ha kitab Jingpynpaw la ong ba arngut ki nongphla, phi lap ne em ïa kata? Arngut ki nongphla, hangto kren ïa uta uba uwei u nongphla uba don bor uba sa wan ban ïalap khadduh kein. Uba don bor ban pynkylla snam ïa ka um. Mano uta? Moses. Haleluya. Bad uba leh ki kambah, mano uta? U dei u Moses. Amen. Bad uba ar, uta uba don bor ban pynhap ïa u slap. Uei uta? U Elijah. Te ngi tip ba kine ki arngut kin sa wan ïalap khadduh ïa ka pyrthei. Phi ngeit? Ban rong ïa ngi. Amen. Ha ka jingsynshar ka jong u mrad khraw, kane ka lai snem shiteng kaba khadduh, yn sa wan ban ïalap khadduh ma ki. Ong ka Baibl, ha kane ka por u Jisu u da ïakren bad u Moses bad u Elijah. Elias, Elijah. Amen. U da ïakren shaphang kiei kiei ki jong ka bneng. Bad u Petros, u Jakob bad u Ïoannis ki da lyngngoh ïa kata ka jingithuhpaw. Haleluya. Nga ong ïa phi, lada phi don ha ka jingdorkat jong U Blei, phin ïohi ka jingithuhpaw. Dei ba u Jakob, u Ïoannis bad u Petros ki don ha ka jingdorkat ka jong u Jisu Khrist, ta ka daw ki ïohi ka jingithuhpaw. Amen. Ki ïohi ka jingithuhpaw. Bad mar ba u Petros u ïohi ba u Jisu u ïakren bad u Moses bad une u Elias, u Petros u dei u briew uba kham shlur na ki synran. U ong ïa u Jisu, "Ei Jisu, ngan ai jingmut ïa me kawei." Haleluya. Ngan ai jingmut ïa me kawei. Lada me mon bad lada ka bha, ai ngan thaw. U khlem ong ïa ngin. To ngan pule, u ong, ki dei synran. U ong ïa ngin. U Petros te u la ïathuh, u la ong ha u Jisu, "Ko Trai, ka bha ïa ngi ba ngin don hangne. Lada me mon, ngan thaw." Kan bha ngin don hangne. Ka mut u Petros u la klet ïa ki dei ki katno ngut ki synran. Bad u la kynmaw tang ïa u Jisu, ïa u Jakob, ïa u Ïoannis. Bad u kynmaw ruh ïa u Moses, u Elias. U ong, lada me mon, ngin sah noh ha une u lum, ngin ym leit wan shuh. Bad ngan thaw ïa me lai tylli ki ïing. Kawei ïa me, kawei ïa u Moses, kawei ïa u Elias. Ngi pat klet noh ïa lade. Nga ong ïa phi, da phi don bad U Blei phi klet ïa lade. U briew uba ïaid da ka khlieh u kynmaw beit shuwa ïa lade. Ngan thaw shuwa ïa nga, sa ïa phi, ïa phi, ïa phi, ïa phi, ïa phi. Hynrei u Petros u klet ïa lade. U ong beit, kawei ïa u Jisu, kawei ïa u Moses, kawei ïa u Elias. Hynrei ki baroh kin sah hei ha lum. Haba phi don ha ka jingdorkat ka jong U Blei, phi klet lut ïa lade. Amen. Ka ktien ka jong U Trai ka ïathuh ïa ngi hangne. Ngan thaw lai tylli ki ïing trep, kawei ïa me, kawei ïa ruh ïa u Moses bad kawei ïa u Elias. Ko kiba ïeit ka jong U Blei, ynda phi don ha ka jingdorkat jong U Blei, phin ym kwah leit shuh bad no, bad no ruh. Amen. Wat lada ngi don ka jingshakri, lada ka don ka jingtrei ka jong U Blei, phin ym kwah wah ka jingïaseng shuh. Dei ne em? Dei ne em? Nga ju ïathuh nga ïa phi. Ha ka por kawei na ka sngi kaba ngi pynlong ka jingduwai miet, ngi ïakynduh lang lai saw ngut ha kata ka jaka, ngi pynlong jingduwai. Bad ngi da ïashet jingshet. Nga la ïathuh ïa phi teng ïa kane. Ngi ïathied doh bad ngi la ïashet bha. Ïing iba tang kawei ka jingkhang. I shu rung beit nangtai. Nangta ruh don jingthiah kumne, shet nga ïoh hangne. Tang kawei ka jingkhang, bad ka jingkhang ïit kaba rit bha. Te ngi la ïa khang ïa ka jingkhang heh, plie tang ïa ka jingkhang rit. La ïa shet bha, la ïa shet sat bha. Mar tang para rangbah. Te ngi ong katba ka jingtah ka dang ih, to ngi nang ïa mane, ngi nang ïaroh ïa U Blei, ngi nang duwai. Katba ka jingtah ka nang kuluk kuluk, tok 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 tok. Ngi nang mane, ngi nang duwai. Ngim sngewthuh shuh, Blei u la rah ïa ngi sha kawei ka jaka. Ka don ka jingpynsleh, ngim sngewthuh. Baroh hangta ngi don ka jingpynsleh. Baroh saw ngut. Ngi ïoh jingpynsleh, sngewthuh ptuk. Ka la kha te, kata ka jingtah. Te katba nang slem ka nang rngat kata ka um, ma ngi ngim sngewthuh shuh. Uwei ruh u ïohsngew la sma ing. Uwei ruh u ïohsngew la. Oh, haleluya. La synriah namar balei ba ka la ing ka jingtah, nangta ba la sat. Hynrei uwei ruh um nud, uwei ruh um kheiñ noh ban ih kata ban ong, nga amen noh ngan leit peit jingtah. Ïakhun beit, ïaduwai beit ha ka jingpynsleh hangta. Uta uwei, ngi don saw ngut bad uta uwei u khun pyrsa jong uta uwei u briew jong U Blei. Uta dei ba dang kham khynnah phi. Um pat da sngewthuh than slem ba. La slem ba, ngi la ïohsngew hi la trok, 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 ka la ing ne, mar ïohsngew hangne, hangne te tang ka kamra ne. Ka la ing da ka jingtah. Uta u khun pyrsa jong uta uwei u shakri jong U Trai. Um lah shah shuh, u la plie jingkhang, u la cha, cha, nga sngew u la ïoh. Leit synriah shatai sharud. U wan theh da ka um. Shim da ka um. Tur ka kur. Pthei kata ka khiew. Hangta ruh ngi khlem ïa rikhi. Ïoh jingpynsleh uta ruh pteng biang ban duwai. Ih hangta hi pteng biang ban duwai. Hadien kata ngi da la ïa amen, ngi ïa rikhi bad ngi ïa bam ja ka khlem sma ing da ka jingtah. Amen. Wonderful. Ka khlem sma ing da ka jingtah. Bad ka da bang thikna ka da ka jingtah. Amen. Ka la shu ing beit na poh, ka la shu rben, bad katba dang sah ka bang beit. Amen. Dei na kane ka daw nga ong ïa phi, lada phi don ha ka jingdon ryngkat jong U Trai, ïa ka lade ka doh phi klet beit. U Petros, u Ïoannis, kane ka dei ka jingshisha. Ki klet ïa lade. Bad ki dang kwah shuh ban leit phai ïing. Ki ong beit ba ka bha ïa ngi ba ngin don hangne. Namar ha ka jingdon ryngkat jong U Blei um don ba kwah leit phai ïing noh. Amen. Kane ka dei ka jingshisha. U Petros u ong, ngan thaw lai tylli ka ïing. Kawei ïa me, kawei ïa u Moses, kawei ïa u Elias. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi haba kumta. U Petros u khlem tip lut. Nang mut dei tang kumta ka la shu biang beit, u Jisu sa shu mynjur beit ïa ka jingai jingmut ka jong u Petros. Namar ba u Jisu u tip ba u Petros u khlem tip ei ei ruh em. Hynrei u shu kren ïa kaei kaba u don ha ka dohnud ka jong u. Namar balei? Ba u la don ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. U khlem dumak u Jisu ha kata ka por. U khlem kat kren beit ma me. U khlem ong namar balei? U tip ba u Petros u kren ïa kaei kaba don ha ka dohnud. Peit ka dkhot kaba bud kaba ong kumne. Haba u dang kren ha khmih u lyoh ba tyngshaiñ u la kah ïa ki. Ha khmih ruh ka ktien na uta u lyoh ka la ong, une u long u khun jong nga uba ïeit, ha uba nga sngewbha eh, phin sngew ïa u. Katba u Petros u dang ong, kan bha ba ngin thaw, ba ngin sah noh hangne, ba ngin thaw ïing lai tylli ha kane ka jaka. Katba u dang kren ïa kata, u lyoh u la wan kah noh. Petros u khlem ïohi shuh ïa u Moses, u khlem ïohi shuh ïa u Elias, ïa u Elias, u khlem ïohi shuh ïa u Jisu. Amen. La kah uta u lyoh ka burom la phyrnai. Phyrnai ka tyngshaiñ thaba hangta u khlem ïohi shuh bad u ïohsngew ïa ka ktien. Haleluya. Nga ong ïa phi, ynda phi don ha ka jingdon ryngkat jong U Blei phin ïohsngew ïa ka ktien. Amen. Ynda phi don ha ka jingdon ryngkat jong U Blei phin ïohsngew ba U Blei u kren. Petros, Ïoannis, hadien kaba ki ïohi ïa une u lyoh ba ka burom ka jong U Blei, ki ïohsngew sa ïa ka ktien. Kaba ong kumne kane ka ktien. Une u long u khun jong nga uba ïeit, ha uba nga sngewbha eh, To pynsngew ïa u. Amen. Ka wan na ei ka dei ka ktien. Ka wan na bneng tang ba ka wan na uta u lyoh. U lyoh kren ïa ka burom ka jong U Blei. Amen. Une u lyoh kren ïa ka burom ka jong U Blei. Kynmaw, ha ka por kaba u Solomon u tei ïa kane ka tempel bad ha ka por kaba u duwai ïa kane ka tempel hadien kaba u la dep duwai, u khlem ïohi ba u wan U Blei, u ïohi ba u wan u lyoh. Haleluya. Bad ong ba la tap ïa kane ka ïing baroh da u lyoh ba kita ki lyngdoh kim lah shuh ban rung. Kren ïa ka presence ka jong U Blei. Amen. Te phi don ha ka jingïaryngkat ka jong U Blei, phin ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei. Amen. Phin ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei. Phin ym ïohsngew ïa ka sur jong U Blei ha ka jinglong doh ka jong phi. Katba phi nang ïaid, phi nang syllok bad U Blei, phi nang mane ïa U Blei, ha kato ka por phi ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei. Katba phi nang don ïa ka jingthiah, ka met phi i kaba thiah, ka khmat i kaba phi khap, hynrei ka mynsiem ka kren. Ha kato ka por phi ïohsngew ka sur ka jong U Blei. U Blei u kren ïa nga la baroh shi taïew. U la ai ka ktien la baroh shi taïew. Amen. Katba nga dang thiah, ka mynsiem ka kren bad U Blei, bad U Blei u ai ka ktien. Katba u nang ai ka ktien, nga ainguh U Blei u ai ka ktien. Kaba u la ai ka ktien nga shim ïa ki copy bad nga thoh. Bad kaba nga pyndonkam ïa ka ktien nga ïohi ka burom ka jong U Blei. Haleluya. Haleluya. To u dei U Blei ba ngi shakri. Ynda phi don ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, phin ym kynmaw, phin ym ïohi ïano ïano ruh. Namar balei? Ba haduh katno ki sngewthuh ba U Blei jong ngi u long uba khraw. Haduh katno U Blei, haduh katno U Blei u kren ïa kita kiba wad ïa u. Amen. Dei na kane ka daw nga ju kren, nga ong lada phi don ha ka jingïaryngkat ka jong U Blei, bad lada phi kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, bad lada phi ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, lada ym don jingeh bad U Blei jong ngi, baroh ka long kaba lah. Amen. Lada ngi pyrshang ma ngi da ki briew ngin ym lah. Hynrei ha U Blei baroh ka long kaba lah. Namar uta uba ngi shakri u dei U Blei uba lah. Ka dei ka ktien ka jong U Trai. Ka dei ka subject kaba ngan kren ha kane ka jingshisha ka jrong bha. Ki dang don sa lai tylli ki points kaba ngan kren, hynrei ngan ym kren. Ngan ym kren pyndep hangne. Nga kwah ba ngan ïeh hangne bad ngan pule kane kawei ka ktien, ka ktien jong U Blei. Bad ngan sa kwah ban ïa duwai ha kane ka por na bynta jong phi. Bad nga sngewthuh ha ka mynsiem jong nga ba phi donkam jingduwai. Haleluya. Bad nga kwah ba ngan duwai ha kane ka por. Bad nga ngeit kan don ka jingpynkhiah ka jong U Trai. Nga ngeit kan don ka jingpyllaitluid ka jong U Trai. Ktien ka jong U Trai ka ong kumne na ka 2 Korinth ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 17. Te U Trai u long uta u Mynsiem, bad haba don u Mynsiem, u Mynsiem U Trai, hangta don ka jinglaitluid. U Trai u long u Mynsiem. Bad lada u Mynsiem jong U Blei u don, lada ka kti jong U Blei ka don, hangta ka don ka jinglaitluid. Amen. Ka don beit ka jingpyllaitluid ka jong U Trai. Katno phi ïashem, katno phi mad ha ka jingim jong phi, katno ka jingim jong phi ka long, kumno phi long, ym don ba tip, ym don ba ïohi ïa kane, tang ma phi marwei phi tip ïa kata. Ngan ailad ïa phi ha kane ka janmiet. Da kane ka ktien jong U Trai, lada u Mynsiem jong U Blei u don, hangta ka don ka jingtrei, ka don ka freedom ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka mynsiem, ha ka met ka jong phi.